ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha kine ki sngi baroh ngi ïohsngew na ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6. Haba ngi pule Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6, ngi sngewthuh ka long ka lynnong kaba jrong bha. Namar ngi ïohsngew, ngi ïohi don haduh 71 dkhot. Bad ha kine ki sngi u Jisu u dang hikai ïa ki paidbah baroh ba u long u kpu ba wan hiar na bneng. U Jisu u la ong ïa ki paidbah, u Jisu u dang ong ïa ki briew baroh ba u long u kpu ba wan hiar na bneng, bad u la ong ïa ki paidbah baroh, ja ruh ba bam ïa ka met jong nga bad ja ruh ba die ïa ka snam jong nga, kin ïoh ïa ka jingim bymjukut, kin ym ïap, u Jisu u la hikai. Hynrei haba ngi pule shuh shuh na ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6, ngi sngewthuh, ngi ïohi ki briew khlem sngewthuh shaphang kato ka jinghikai jong u Jisu. U Jisu u kren shaphang aïu? Hynrei mynta ngi baroh ngi sngewthuh ba u Jisu u dang kren, u Jisu u dang hikai ïa ngi shaphang ka Ïukharist bakhuid, shaphang ka Ïukharist. Bad u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei mynta ka sngi lyngba ka Gospel ba u Jisu u don shisha ha ka Ïukharist bakhuid. U dang hikai ïa ngi iwei pa iwei shaphang ka jingdon jong u ha ka Ïukharist bakhuid. Bad mynta kumno u Jisu u wan hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei? Kumno u Jisu u rung hapoh jong ngi iwei pa iwei? U Jisu u wan hapoh jong ngi ha ka dur jong u kpu balieh, ha ka dur jong u kpu bad ha ka dur jong ka waiñ. U Jisu u wan shisha hapoh jong ngi. Bad ha ka por Ïukharist bakhuid, u Jisu u pynkylla ïa u kpu bad ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u. Bad u Jisu u wan shisha hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Te ha kine ki sngi baroh u Jisu u dang pyrshang ban pynsngewthuh ïa ngi, lane u Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei shaphang ka jingdon jong u ha ka Ïukharist bakhuid. Bad ko hynmen ko para ba ïeit, ngi baroh ngi wan ban shim bynta ha ka Mass bakhuid man ka sngi. Bun ngut hapdeng jong phi phi wan ban shim bynta ha ka Mass bakhuid man ka sngi, bad ngi pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Hynrei haba ngi wan ban shim bynta ha ka Mass bakhuid, bad haba ngi wan ban pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi ha ka por Communion bakhuid, hato ngi sngewthuh shisha ba nga dang pdiang ïa u Jisu? Hato ngi sngewthuh shisha ba nga dang pdiang ïa u Jisu bad nga dang pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Jisu? Bad hato ngi sngewthuh shisha ba u Jisu u dang rung hapoh ka dohnud jong nga? Hato ngi sngewthuh ba u Jisu u wan shisha hapoh ka dohnud jong nga? Lane khlem da kato ka jingsngewthuh, khlem da ka jingngeit, hato ngi wan ban pdiang ïa u Jisu, hato ngi wan pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Trai hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei? Lada ngi wan ban pdiang ïa u, lada ngi pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Trai khlem da kato ka jingsngewthuh, khlem da kato ka jingngeit kaba khraw, ngin ym pdiang jingkyrkhu na u Jisu bad ngi dang pynsngewsih ïa u Jisu. U Jisu u sngewsih haduh katta katta lada ngi wan bad lada ngi pdiang ïa u Jisu khlem da kato ka jingsngewthuh, khlem ngeit lane khlem sngewthuh ba ngi pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Jisu. Namar balei? Ban long ka Ïukharist bakhuid, ban long kum ka dur jong u kpu bad ka dur jong ka waiñ, bad ban rung hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, u Jisu u la shah shitom shibun halor ka diengphna. U Jisu u la shah shitom shibun halor ka diengphna. U Jisu u la ïap halor ka diengphna bad u Jisu u la mihpat. Balei? Ban rung, ban long ka dur jong u kpu bad ban rung hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Te u Jisu u la shah shitom shibun ban long ka Ïukharist bakhuid, bad ma ngi iwei pa iwei lada ngim sngewthuh ba u la shah shitom na ka bynta jong ngi ban long kum ka dur jong u kpu, bad ngi wan ban shim bynta ha ka Mass bakhuid khlem da kato ka jingngeit kaba khraw, khlem da kato ka jingsngewthuh, ngi dang pynsngewsih ïa u Jisu. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, katba ngi shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, to ngin kylli ïa lade. Hato nga ngeit skhem ha ka Ïukharist bakhuid? Hato nga ngeit skhem ba u Jisu u don shisha? Hooid, ngi baroh ngi ngeit skhem ha ka Ïukharist, ngi baroh ngi ngeit skhem ha u Jisu, dei na kata ka daw ngi baroh ngi wan ban shim bynta ha ka Mass bakhuid. Hynrei kam kyrpang ha ka Communion bakhuid, haba ngi pdiang ïa u Jisu ha ka kti jong ngi lane haba ngi pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Jisu ha u tylli jong ngi, hato ngi ngeit skhem ba nga dang pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Jisu, bad u Jisu u la rung shisha hapoh ka dohnud jong nga, hapoh ka dohnud jong ngi? Hato ngi ngeit skhem, hato da kato ka jingsngewthuh ngi pdiang ïa u Jisu? Lada ngim pdiang ïa u Jisu da kato ka jingsngewthuh, ngi dei ban pan map na u Jisu ha kane ka Mass bakhuid. Bad ngi dei ban pdiang ïa u Jisu da kato ka jingsngewthuh, ngi dei ban ong ïa lade, mynta u Jisu u dang wan shisha hapoh ka dohnud jong nga. U Jisu u la wan shisha, u Jisu u la rung shisha hapoh ka dohnud jong nga. Bad kumjuh ruh haba ngi wan ban shim bynta ha ka Mass bakhuid, haba ngi wan ban pdiang ïa ka met bad ka snam jong u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, hato ngi pynkhuid bha ïa lade? Hato ngi pynkhreh bha ïa lade? Hato ngi pyngreh bha ïa ka dohnud jong ngi, ka jingim jong ngi na baroh ki pop? Hato ngi ïehnoh kato ka jinglong kaba rim? Hato ngi kyntait ïa baroh ki pop? Hato ngi dang ïeng ha khmat U Jisu da ka dohnud kaba khuid? Lane hato ngi dang wan ban pdiang ka met bad ka snam jong U Jisu ryngkat bad ki pop ki sang? Lada ka dohnud jong ngi ka dap da ki pop ki sang, ngi dang pynsngewsih ïa U Jisu bad ngi dang pynmong ïa U Jisu. Bad ynda U Jisu u la wan hapoh jong ngi, U Jisu um lah ban leh ei ei, U Jisu um lah ban pynkhoit ïa ngi. Dei na kata ka daw bun ngut hapdeng jong ngi, wat lada ngi wan ban shim bynta ka Mass Bakhuid ruh, ngin ym pdiang kato ka jingkoit jingïap. Wat lada ngi wan bad ngi duwai ruh, ngim ïoh kato ka jingsuk jingkmen ha ka jingim jong ngi. Bun ki briew ki wan ban shim bynta ka Mass Bakhuid, ki tyrwa, ki aiti ka jingthmu jong ki baroh. Bad bun ngut teng teng ki wan bad ki ong, Father, nga wan ban shim bynta ka Mass Bakhuid, nga thoh jingthmu bad nga aiti jingthmu baroh, bad ngam ju pep ban wan Mass Bakhuid. Hynrei wat lada nga wan ban shim bynta ka Mass Bakhuid ruh, balei ngam ïoh pdiang kato ka jingkyrkhu jong U Jisu? Balei ym don jingsuk bad ka jingkmen ha ka jingim jong nga? Balei ki khun jong nga ki tam sneng beit? Balei ki hynmen ki para ki tam sneng, ki im katba ki mon? Balei ngam ju pdiang jingkyrkhu jong U Trai halor jong nga? Wat lada nga wan ban shim bynta Mass Bakhuid man la ka sngi ruh ngam ju pep Mass Bakhuid. Balei U Jisu u khlem kyrkhu? Te ngi dei ban kylli ïa lade, hato lada ngi wan ban shim bynta ka Mass Bakhuid, hato ngi dang ïeng ha khmat U Jisu da ka dohnud kaba khuid? Lane hato ngi dang ïeng ha khmat U Jisu da ki pop? Lada ka dohnud jong ngi ka dap da ka jingbitar, jingdom, bad ka jingbishni, jinglor, jingpuhin, bad kiwei kiwei ki pop, lada ngi don hapoh ka dohnud jong ngi, hato U Jisu u lah ne ban kyrkhu ïa ngi? Hato U Jisu un kyrkhu shisha ïa ngi? Hato ngin ïoh pdiang jingkoit jong ngi? Hato ngin ïoh pdiang ka jingkoit jong ngi met bad mynsiem? Em, U Jisu um lah ban treh lyngba jong ngi. Hooid, U Jisu u la rung hapoh jong ngi, hynrei U Jisu um lah ban treh lyngba jong ngi. U Jisu um lah ban pynkhoit ïa ngi, um lah ban leh ei ei ha ka jingim jong ngi. Namar balei? Don shibun ki pop hapoh ka dohnud, bad ngim pat pynkhuid bha ïa lade, ngim pat pynkhreh bha ïa ka dohnud jong ngi. Dei na kata ka daw bunsien ngim pdiang jingkoit jingïap. Dei na kata ka daw bunsien ngim pdiang jingkoit jingïap. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, sa lyngba kane ka Eucharist Bakhuid, sa shisien U Jisu u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei ba haba ngi wan ban shim bynta ka Mass Bakhuid, U Jisu u wan shisha hapoh ka dohnud. Bad kito kiba la pynkhreh bha ïa ka dohnud, kito kiba la pynkhreh bha ïa ka jingim na ka bynta U Jisu, U Jisu u rung, bad U Jisu u pynkhoit, bad U Jisu u kyrkhu, ai shibun ki jingkyrkhu halor jong ngi bad halor ki ïing ki sem jong ngi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha kane ka Mass Bakhuid, to ngin pan map na U Jisu na ka bynta ki por ngi la wan bad ngi la shim bynta ka Mass Bakhuid, bad ngi la pdiang ïa ka met bad ka snam jong U da ka dohnud kaba ym khuid. Ngi dei ban pan map mynta, to ngin pan map na U Jisu, bad haba ngi pan map, U Jisu u kloi ban map ïa ngi. Bad kumjuh ruh to ngin kyrpad ïa U Jisu ba ngi baroh ngi ngeit skhem ha ka jingdon jong U Jisu ha ka Eucharist Bakhuid. Bad ngi dei ban burom ïa U Jisu ha ka Eucharist Bakhuid. Don ki por ba ngi khlem burom, don ki por ha ka por jingmane sakramen, ha ka por Mass Bakhuid, ngi peit shane shatai, ngim ju burom ïa U Jisu, ngim ju sngap bha ïa ka ktien U Blei, mo, ngim ju burom ïa ka sakramen. Ngi ïakren hapoh ïingmane teng teng, bad ngi khlem burom ïa U Jisu ba don ha ka Eucharist Bakhuid, ha ka sakramen. Te ha kane ka Mass Bakhuid to ngin duwai kyrpang, to ngin pan map na ka bynta kine ki pop baroh, bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngi ngeit skhem ïa ka jingdon jong U Jisu ha ka Eucharist Bakhuid, bad kumjuh ruh haba ngi wan ban shim bynta ka Mass Bakhuid, ai ba ngi baroh ngin aiti baroh ki pop ki sang, bad ai ba ngi baroh ngin pdiang ïa U Jisu da ka dohnud kaba khuid, khnang ba ngi baroh ngin ïoh pdiang ka jingkyrkhu halor jong ngi, ka jingkoit jingkyrkhu met bad mynsiem baroh. To ngin duwai na ka bynta kine baroh katba ngi shim bynta kane ka Mass Bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist.